Ka shnong Shang Bangla ha Ri Bhoi District kaba dei kawei na ki shnong kaba ju im ha ki kam rep kam riang lyngba ka jingpyndonkam da ki kam kiba la hikai da u mynbarim mynbajah ban im da ka kam kamai bad kaba trei shitom da ka umsyep lajong. Lah ban pynpaw hangne ba ka shnong Shang Bangla ha Ri Bhoi District ka la don ïa ka kynhun jong ki nongrep kaba la tip kum ka Farmer and Social Development Society Shang Bangla. Mynta ka janmiet na ka liang jong ka ophis jong ka Horticulture Department kaba dei ka tnat treikam jong ka sorkar ka la leit ban poi ha ka shnong Shang Bangla ban leit ai ïa ki symbai mar rep kiba kynthup ïa ki sohñiam tra 2500 tynrai bad u golmaris uba 1500 tynrai, kaban long kum ka jingïarap na ka bynta ka kam rep kam riang jong kane ka shnong kaba la ju trei shitom na ka por sha ka por, wat la ka ju don ruh ka jingshah pynthut na ki mrad khlaw. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongïalam jong kane ka seng nongrep, ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka ophis jong ka Horticulture kaba la long kloi ban ïarap bad kaba la kloi ruh ban ai kat kine ki symbai mar rep kiba long ruh ki jingmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Kaba nyngkong eh ngi sngew ban ai khublei ïa u President jong ka seng nongrep ba u la leh shitom ban leit wad ïa ki lad ki lynti na ka liang ka sorkar na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi kum ki nongrep. Namar ka rukom rep jong ngi hangne ha shnong, u sohñiam tra, kwai, sohmarit, sohkymphor, ki kait bad kiwei kiwei ki rukom rep jong ngi ki don shibun, te ngi sngew ban ai khublei eh ïa ka jingtrei shitom jong i. Bad ha kajuh ka por ngi sngew ban ai nguh ïa ka agriculture kaba la, sorkar kaba la ïarap lem na ka bynta jong ngi kum ki nongrep. Namar ha kane ka jaka ka don shibun ki rukom rep ha ka ban pynmih ïa ki, ban pynmih ïa ki symbai lane ban pynmih ïa ki soh ki pai na kane ka jaka. Ngi rep ha kajuh ka jaka, u sohtrun, ka kait, kwai, sohkymphor, sohmynken, kumta ter ter. Te lyngba une u sohñiam tra ruh ngi rep ha kajuh hi ha ka por lyngkha ba ngi rep sohtrun. Te ngi sngew ban ai khublei na ka liang ka sorkar kaba ka la peit, ka la ïarap lem na ka bynta jong ngi ki nongrep. Te ngi dang ïaid kyrmen ruh, ngi dang ïaid khmih lynti ruh ba kan nang ïarap shuh shuh ïa kiwei kiwei pat ki jait symbai ha kaba ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat lyngba da ka jingïoh jong ngi ïa ka rep ka riang. Ngin ïoh ki jingmyntoi ban pynim ïa ka ïing ka sem kumjuh ruh ba ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Te na ka liang jong nga kum u nongrep nga sngew ban ai nguh bad ai khublei ïa ka sorkar ba ka la kner lem ïa ki kti kiba shibun jong ka. Bad nga dang ïaid kyrmen, dang ïaid khmih lynti khamtam ïa ngi ha kane ka shnong ba ngin nang ïoh shuh shuh ki jingïarap na ka liang ka sorkar khnang ba kan wanrah ïa ka jingroi jingpar bad ba ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Khublei. Kong eh nga ai khublei ïa phi ki Ri Bhoi News kiba la wan ha kane ka por mynta. Te hangne ka por nga ïeng na ka liang jong ka seng nongrep ka Farmer Social and Development Society Shang Bangla. Te nyngkong eh ngi ai khublei ïa i DHO, District Horticulture Officer, iba la ïarap ïa ngi ïa kine ki symbai sohñiam tra, nangta golmarit ha kane ka por mynta. Te ngi na ka liang jong ka seng nongrep Shang Bangla na ka por ngi pynpaw ka jingsngewkmen ba ngi ïoh ïa kine ki symbai kum ki symbai sohñiam tra, kumjuh ki golmarit, kiba na ka liang ka ophis jong ka Horticulture kaba ka la ïarap haba ïadei bad kine nongrep. Te kumjuh ruh na ka liang jong nga kum president jong ka seng nongrep nga kyntu ïa kito ki nongrep jong ka shnong jong ngi ba kin sumar bha ïa kine ki jingthung ïa kaba ki sohñiam tra, ki sohmarit, ïa kiba ka ophis ka la ïarap bad kumjuh ruh ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep jong ka shnong jong ngi. Te kumjuh ruh na ka liang jong nga u president jong ka seng nongrep nga kyntu ruh haba ïadei bad kine ki jingïarap ba kumjuh ruh nga kyntu ïa ka sorkar ba kan nang ai shuh ïa ki lad jingïarap sha ki nongrep. Ba khamtam ba ki nongrep, kumba ngi tip mynta ka kam rep ka long kawei na ki lad ai kam ai jam ïa ki nongrep. Te haba ngi rep ka mut ym dei tang ba ngi ïoh, hynrei ka long ruh kumba ngi lah ban ai kam ïa kiwei ruh. Te kumta na ka liang jong ka seng kan ïai trei shitom kumjuh kan ïai trei ryngkat ryngkat bad ka ophis Horticulture ban wanrah na ka bynta ka roi ka par hapoh ka shnong, khamtam ban ïarap na ka bynta ki nongrep. Te na ka liang jong ka seng ka ai khublei khamtam eh ruh ïa i DHO, iba dei District Horticulture Officer, iba la ïarap na ka bynta ki paidbah nongrep jong ngi. Te na ka liang ka seng khatduh eh ngin ïai trei shitom na ka bynta kumno ban kyntiew na ka bynta kine ki nongrep hangne hapoh shnong ngi. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei. Te khyndiat ba nga kwah hi ban tip. Te kumba katno tynrai phi ïoh ïa une u symbai, une u tynrai Sohñiumtra? Te une u symbai Sohñiumtra ngi ïoh 2500, bad kumjuh ruh u symbai Golmarit ngi ïoh 1500 hangne hapoh shnong jong ngi na ka bynta ba ngin sam na ka bynta jong ki nongrep. Te kumba katno ngut ki nongrep phi pynmang une u symbai? Ki nongrep hangne ngi la pynmang ban sam kumba 40 ngut, 40 tylli ki longïing na ka bynta kine ki symbai.